Kio te ngadan hang ni menta ban pentep shapi by utrai joka film haban tuni nama kilometer berpikir nak hak apa nyo tarik te kila extend yang hadu ka ap khandai tarik te sakawai lu ngidan ban pentep shapi ba na kalian joka film haban tuni kidan ka ching ai kif ka kam santanat na kata kalong ba last Friday kin hang por khawish dan man step kin non kin la ban ai free ban pe yang dik film haban tuni kata kalong tang khawish dan ka haka ashteng kilong kin ya bet ko machiya te na kata kadaw pi baro ki badan ki bakwa ban man pe kan dik film te pila ban yo e kan galat ban man pe na ba film shim ya tiket pila ban yo free te pila ban yawan shpau at pungal lane pila ban yawan kan no nunguru nama ba itra jo kan film haban tuni ikwa ban ai kef yi khamta mi kito ki student ki bom bor ban si ka pai tiket lani ya ki na bala lani ya no lu nama idan kata kamen siam man siu piliang pi nama plachu ke shambar bor ya ka film mat ya ka yangi ki no film khasi baro te tangata ngamdan ban om te na film changa kublish bun di baro ka katang changa kare Michael Pongrup te hangni menta wan man pentip chapi sai sin ya ka film haban tuni haka jing sha ka film haban tuni kan pun kut no haka arpunyo trik punai balai araja absan hemrai lengba ka jing pat jong try biju tengin pun kut no haka arpundai trik punai balai araja abusan bat kaniru kadai kalat kabuksian nam ta jopi iwei pa iwei ki bom la barwan pet lani bom la bom kot bor bor pet ya film kasi ki badun kidan ki baduna hakran jong kapisa tekani pat kali kalat nam ta jong pi ba pinwan man pet haka si Friday ta si tho ding kan dong gajing ai free man pet ya pi ki no pet iwe pet we ki bom kot bor bon pet ni film kasi haka por kharwish teng te film dan kam marsil phila bang wan si pho ne ar pho ne lai pho wat phila wan si mor si ro film la film dan kam marsil kadai tang apo kharwish teng hadin kata ka arsh teng pat ki la ya dem ku baju ya ki ka dor te ka jing pat na kalian jungi ki we pa we sofa kham tam ki to ki badang puli hot ngasutu kimpadio ega bor jong kapisa ban pentrekam henry kani kalat na kalian jong ka film haban toni utrai ti lai lat kila perkat sani ba ban kumno ban kring long ban na penyo ban chimantalang ban pe film khasi lengba nga kerpa episode khamtam mangi ki prakasi hot ngap sutu lemba ladang ngem sutu mangi kumno pa kiwi kin sutu te na kalian jong try video try jong film haban toni la ai so hai pi wei pai wei ki ba it yang film khasi ba sutenan pa kwa shar do mansim te wan mat saki khamtam khasi Friday kasi ba ban free ya ka film te wan kani galat nam ta jong pi wei pai wei ka bo ban free ka dong ka por khawish teng ti tang ni kin tin kulis bun kulis hajar ba kulis bun fi bara kerteng jawa ka dari ngomrom nawan hani ban tip fi ba ka film haban toni ngi ban petkon ha kasi palai kata ka de arnyo trek hande ya gajing phone jong utrai video nga phone bar phone nga ba pentip nga ba ya ka film ngi extend yang saars ni ta kamat las ni thodiang ba sajan kin ngi petkon ha kasi sajan te kumta hi kai ba kham sutra ya kalong ba kajingon keren jonga ba utrai video menta hangni ha video ka jing sutra kajingon keren jonga kalong ba ngakren ba namar ba akwa ban peni free ni ka film haga si thoding kata kamut haka show pakabish teng step dan peni free fi sia ki padba ki baju kersan ya ki film jonga amtang ki film jonga hande ki film jong ki wi kumju but khamtam me ki breu ki baju ki film kasi ki baju kersan si ki film kasi te ngimdan ba ai ban ai fi hande ditang kani kalat bang akwa ban ai free kamut kata ka jingmut jonga ban ai free omdei ba khen ben yeno ino kadai ka jing smo tanat ka jonga ka jing smo ka jonga ya pisia ki baju kersan ki film kasi kata kadang aku ban ai free hakasngi thoding kata ka kapor ka besteng tiki bakwa banwan kila banwan pet free kap baman ki piwan shipau na arpau kum balaong ki jong Michael bajeng kom bajong i fino kila banwan piwan shipau arpau ngut lai ngut ngut kap piwan kap no meliru wan bapin pet ini film gitu ki bam pat yolat lei so banwan ban pet ini film nama hakani kasngi ki peli free kamat bapimtan kam ban si wat tang stingkaro bapin pet ini film pimtan kam ban tiket shuwan shurung bai shushong bai pisong sha balcony ne pisong sha pot ne pisong sha second class ne pisong sha first class ne kam dan ye film free bai ti filak banwan hakan nulu filak banwan manu
fit kadi ka free bay te kadi ka jing ai songo ka jongi ka tim jong ka film haban toni ye bisa ki padba ki baju baju kersian ka film te tangga tahi nak liang jonga tengah karpak red if baro ki baju ki film kasi kamtam itu kena bela gitu ki kena ki ba ki student ye ki ni ki kena ki ba shong shayo ki ba mi olat mo banwan pe ki film haba ki mi senama te kani kadi ka busian na vision na ka bentar jong pisia paro wadam pets ni ka busian mangimla ban ai free than mo na mar bale kabun ka jinglot na pengisna film ndai kani kadi tang ka luksa bat kani kadi tang ka jing sedang jonga ka berit menta bangin in ai free kadi tang ak studying kapuar kadi tek kadwe steng step tenang tapat kelayak bi kedor tiket ik film naka chakmat jong kata ka puar ba te shin kabui kani ka puar ba hakasi studying in pretty free kani ka film haka puar kadi tek tang ka puar ka ba kadwe beji steng step tangga tai publish bun publish aja dulu